ai ba kan ïoh ïa ka jingai khublei ne ïa thap kti da kaba jam. Khublei shibun ka kyrpad ïa MLA ba dang burom jong ngi, yn sngewbha ban ai ka jingkren ha kane ka por. Ha ka bom. Ha ka bom. Ngam tip kren namar ba nga ïohi ba shad tang bun shane station ngi mat. Ngi UDP dang no na. Dang no station. UDP shane. Shad lang no khoi. Tang dang jero. Dang jero. Station nga kwah ïohi jingshad. Ka dei jingshad ba kyrpang ma mynta ka sngi. Trai Kynrad nangta thaw. Ka la ai ïa ngi ka sngi, ka sngi jong ka jingkyrkhu ïa ngi ka party, ka sngi jong ka jingjop jong ngi ka party UDP. Ka sngi kaba U Blei um shym pynlehraiñ, hynrei u la ai ïa ngi ka burom kum ka party, ha kaba Barit Equator la ïoh ïa ka jingjop kaba don burom ha kane ka sngi, ïa kane ka election MDC. Ai khublei kong mem Lok Barit ba don ryngkat hangne. Ïa ka jingdon ryngkat jong ngi ha syndah syndah Lok Barit ban kyrshan ïa ngi ha kane ka jingïa campaign election, la ka long na ïing lane ha ki meeting kiba pher bapher ruh. Nga hap ai khublei kong Lum ruh barabor ba ju kyrshan ïa nga. Ba i la sumar bha ïa nga ha kine ki sngi ba nga shitom ruh. Ym dei kata nga tharai ngam lah ban wan ban ïeng kumne mynta ka sngi. Ha kane ka sngi ryngkat bad phi ban ïakmen kumne. Ai khublei ïa i Madu Srim, President jong ka party naduh 2008 haduh mynta jong ka Mairang Circle baroh kawei. Ai ka jingthap kti Madu Srim. Ba la don ha ka jinglah jong i ban ïakren bha, hynrei ka mynsiem bad ka jingpynsngew jong i barabor ka long ïa ngi kum ka party baroh kawei bad ïa ka ïing ka sem jong i, kaba i ju don ban ai ka jingkyrshan ïa ka party. Ai khublei, ngan ym leh jia kyrteng ïa uwei pa uwei, ïa baroh kito ki canvasser, ki leader kiba leit ban campaign ïa kane ka election kylleng ki shnong kat kiba lah ban poi. Ba ka jingtrei shitom jong phi la ïoh kheit ïa u soh uba thiang bad u soh uba bha ha kane ka sngi mynta ka sngi. Ai khublei ïa ka executive committee jong ka Mairang Circle jong ka party UDP baroh kawei, ki dkhot jong ka, ki dkhot jong ka election committee, bad ïa ki president, ki secretary jong ki zone baroh, ki nongkitkam jong ki zone baroh, ki president, secretary jong ki unit kiba pher bapher, la ka long jong ki rangbah, ki longkmie bad ki samla ruh kumjuh. Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei kiba la trei shitom ha kane ka election ba mynta. Kyrpang ruh ïa kito ki nongïalam kiba dei ki rangbah, ki longkmie, ki samla, wat kim dei ki nongkitkam kiba ha khmat eh, hynrei phi la trei shitrhem na ka bynta ka party ban pynthikna ba ngi dei ban jop ha ka election kaba mynta. Khublei shibun ïa phi baroh. Bad nga ai khublei kyrpang ïa ki 14,800 tam lane 15,000 duna. Kiba la shon ïa u budam jong ka UDP. Khlem ka vote ka jong phi ban shon ïa u budam, ngim lah ban ïoh ïa ka jingjop ban da sih. Te ka daw phi iwei pa iwei kiba la dep ban shon ïa u budam ha kane ka election kaba mynta, dei ma phi ruh nga dei ban ai khublei kyrpang ha kane ka sngi. Na ka liang jong nga kum u MLA, ngam lah ban leh ei ruh. Hynrei kynmaw tang kawei. Nga ju kynmaw ban pyrkhat barabor ïa ki paidbah ba ïeit jong ka Mairang constituency MLA baroh kawei. Mynta ka dei ka MDC election. Ngi dap da ka jingkmen kaba khraw ba wat haba shuwa ban sdang ïa ka campaign election, nga la ïoh ïa ka jingshitom kaba kyndit kynsang kynsang. Hynrei nga la lah pat ba ngan wan ïuh kjat ban ïeng ha ka campaign election hangtai ha Ïew Langstieh ha Tlok. Nga kwah ban ong ha kane ka por, naduh ka dohnud ka mynsiem kaba khuid ka jong nga, khublei shibun eh ïa ka jingduwai jong phi iwei pa iwei. Naduh ki khyllung kiba 4 snem 5 snem, haduh ki longkpa ki longkmie, ki tymmen bad ki samla kumjuh. Phi, ki jingduwai jong phi U Blei u la jubab bad nga la lah ïa ka ban ïaid ban ïeng. Mano ban poi pyrkhat ba naduh ka DC office nga lah ban wan ïaid kjat haduh hangne madan Mot mynta ka sngi. Dei ka jingduwai jong phi. Wat sngew ei, ngam shym lah ban ïoh ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei na ka liang jong ka kti. Hynrei nga sngewpyrto ïa ka jingkynmaw, ka jingkynbok ka rwiang jong phi ïa nga ïa kaba ngan khlaiñ ba ngan shait mo. Nga sngew ban ong ha kane ka por bad nga kwah ban pynpaw ha khmat jong phi ba na ka liang jong nga ka la don ka jinglong doh long snam kaba pura bha bad phi ki nongshong shnong jong ka Mairang constituency baroh kawei. Kumba nga ju ai ïa ka jingshakri mynta la 18 snem nga la ïaid. 18 tylli snem nga la ïaid mynta. Ngam ju ïalam bakla ïa phi. Ngam ju shukor ïa phi. Bad ngam ju pynbieit ïa phi da kiei kiei kiba long ki jingpynbieit ba shukor. Kynmaw ïa kaba lah nga ong nga lah, bad ïa kaba ym lah nga ong ngam lah. Nga pan map ïa kito kiba sngewsih haba nga ong ngam lah. Hynrei ka bha ïa nga ïa kaba ngan kren shai ïa kane. Nga kwah ïa baroh kito ruh ba ka dei ban long shai nadong shadong. Wat ha kane ka election MDC kaba la dep, ngi dang shu dep, la don shibun ki bor kiba pyrkhang ban pyrkhat im im peit peit ïa ki nongkyrshan jong ka UDP. Ka la don ka jingsngewsmit harum haneng. Hynrei ha kaba kut ka long, haba ngi shakri hok u paidbah, u paidbah ruh un ym ïehnoh ïa ngi haba ngi don hapdeng ka jingïaleh. Khublei shibun ïa phi baroh kiba poi mynta ka sngi hangne. Bad ïa kito ruh kiba ym lah ban poi, kiba ïakmen, kiba don ha ïing ha sem, ha shnong ha thaw jong phi, ka jingkyrshan jong phi ka la long shisha kaba nga dap da ka jingkmen kum uwei na ki nongïaid kyrshan ïa u Bah Rit Equator. Dei kaba nga kwah na u Bah Rit, balei ba ngi kum ka party ngi pynïeng ïa u Bah Rit ka long kumba la claim mynta, da lei lei ruh ka spah pyrthei lane ka dor jong kiei kiei kin ym lah ban ïapeiñ bad ka jinglong MDC jong u. Ba u nongïalam, kumba nga ruh nga la neh ha ka party naduh 2008 ba nga join haduh mynta ka sngi. Kajuh u barit betor ma kwah ban ïohi ïa kata. Lada ka long ban don ha ka jingsynshar lane ha ka liang pyrshah. Phim dei ban die tat ïa ka nongrynïeng. Phim dei ban pynbakla ïa ka nongrim la jong. Namar ki paidbah pat kin artatien ïa phi. Kata ka daw nga kwah ban ong ïa u barit ba u dei ban ai ïa ka jingshakri hok. Ngin ïa don ryngkat ryngkat bad kumba ngi ju trei ryngkat ryngkat ha ki por kiba leit noh baroh. Nangne shakhmat ka Mairang constituency ka sngewthuh shai ba ha kane ka election kaba mynta na Mairang Nongkhlaw constituency kan dang dei ïa kaban pynphai bad aiti biang sha ka party UDP. Bad ka UDP kan ai ïa ka jingsynshar kaba hok, kaba khuid bad kaba hok ha kane ka constituency baroh kawei. Nga ai ka jingkitbok ka rwiang ïa u barit betor ba un ïoh ka met kaba koit ba khiah ryngkat bad ka ïing ka sem bad ki khun ki kti baroh. Ba un nang lah ïa kaban ai ïa ka jingshakri kaba bha tam na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Hooid, nga pan map ïoh lehse ha ka jingïaleit canvass election jong kane don hangne hangtai ka lait ka leh. Don hangne hangtai ka bym bit bym biang. Don hangne hangtai ka bym ha ka jingleh bakla da ka bym shym don ka jingmut kaba sniew. Nga kyrpad ïa phi sngewbha wat ïathuh. Wat ïathuh, wat ïawoh ïa kiba kum kita ki jingduna na ka liang jongno jongno, la ka long na ka liang candidate barit betor lane na ka liang jong ki nongïalam, ki leader kiba la ïatrei na ka bynta ka election jong mynta. Te na ka liang jong nga, nga sngewbha ban ong ïa phi khyndiat namar phi don ka hok ba phin tip. Na ka liang jong nga nga ïoh por shibun bha, tang ba nga dang donkam la kumno kumno mynta shi bnai ba ngan hap ban sumar ïa lade ba ngan ïoh bor kloi. 18 tylli ki snem nga ïoh ka met kaba koit kaba khiah jong kata kata. Ngam ju bang, ngam ju shitom ba nga ai ka jingsumar paidbah, ka jingshakri jong nga ïa paidbah. Hynrei ha ka jinglong briew ngim lah ban long doh, ngim lah ban long maw long dieng. Ngi hap hi ban ïakynduh. Kumba nga ong tu sngi aïu, nga hap ban ïakynduh ïa kane ka jingshitom ba nga ruh ngan sngewthuh lem. Pleng kiba ïoh ïa kane ka jingshitom kumno ki ïakynduh ha ka jingim jong ki, ïa ka jingeh kiba ki ïakynduh. Bad ki don kiba kum kita ruh hapoh constituency jong ngi kiba plie. Hynrei U Blei u ai lad ïa nga mynta ba ngan ïeng ngan ïaid ngan kren. Hynrei nga donkam khyndiat ha ka jinglong doh jong nga ba ngan sumar khyndiat mynta shi bnai. Bad nga ngeit skhem kin ai lad ïa nga tang katta ba ngan ïoh ban wan phai biang ban ai ka jingshakri kaba pura. Hynrei U Blei uba stad u pynmih bad pynjot u barit betor na ka bynta ba un ïarap lem ïa nga ha ki shi bnai kiba mynta. Tang ka long kawei kaba nga ong nangne. U Blei uba stad ha kaba kum kane ka por u sei u barit, ai ka jingjop. Wat la don bun ba mut ban tynrah ban dung na kamon na kadiang na khmat nadien. Hynrei ba ngi ïaid ha ka lynti kaba dei, U Blei un ym ïehnoh ïa phi u paidbah bad un ym ïehnoh ïa ngi kum ka party baroh kawei. Te nga shu kyrpad ïa u barit ruh kumba ngi ju, bad phi ruh kum ki paidbah sngewbha ban sngewthuh. Ka Mairang constituency ka dei ka constituency kaba bat ïa ka burom kaba long kham pher na kiwei kiwei ki constituency. Ym dei ba nga beiñ ïa kiwei ki constituency, hynrei nga ong ka long kham pher ka rukom pyrkhat pyrdaiñ. Na kata ka daw saw tylli ki MLA election phi ai ka jingjop. Shisien na ka MDC election ïa nga ruh, shisien ïa u barit ruh phi ai. Bad mynta phi la ai biang ban bat ïa ka jingsynshar khadar, la ka long ha ka liang jong u MLA bad u barit betor kum u MDC. Na kata ka daw ngin ai ïa kaei kaei kaba bha tam ba nga ngeit ba nga kwah ba ngan jem kloi, nga la jem nga hap ban mih tang ki dawai ba ngan hap leh shibun ki exercise. Bad nga kwah ban jahthait ïa la jong khyndiat namar nga la shu wan wut wut na ka bynta kine ki election na kine ki sngi. Hynrei nga ngeit skhem ba hadien u bnai March la kumno kumno nga la ïoh ban wan biang kumba nga ju trei por ba dep ba ngan ai biang ïa ka jingtrei jong nga na ka bynta jong phi. Ngam don ei shuh ba ngan ong. Hynrei khublei shi hajar nguh ïa phi iwei pa iwei. Nga kyrpad ïa ki nongïalam baroh ki sngewbha ban ïeng hangne, President jong ka party, Bah Ritweto Rongnung, Mem, baroh ki nongïalam. Ngi la ïoh ïa ka jingjop. Ngi la ïoh ïa ka jingjop. Ngan ong tang kawei. Ha kane ka sngi ka ktah ïa nga. Haduh katta katta. Bad nga kwah tang kyndiah. La ngi don ha kano kano ka jingngeit. Ha kano kano ka jingngeit. Duwai ha ka mynsiem. Ngin sngap jar shipor. Ainguh ïa U Blei. Naduh ka dohnud bad ka mynsiem jong phi. Ïa ka jingïeit jong U Blei ïa nga, ïa u Rit, ïa ka party bad ïa phi iwei pa iwei. Thok ki khmat baroh. Ha la ka jong ka jingngeit phi duwai ïa lade marwei marwei. Ngi donkam ïaishah ba kano ka por ïa ki baroh. Ngim lah. Ngi ong ma kane ruh ba don ba dang ba u ban ïa um lah leh. La u pynjrong um don ka. Ngim ïoh ïa ka jingjop. Tang kane nga kyrpad ïa phi baroh kiba don ha madan. Sngewbha ïeng ha ki jaka ba phi don. Duwai ïa la ka mynsiem, ai nguh ïa U Blei. Kaei ba U Blei u leh, u la leh ba bha tam. Hap ki khmat khyndiat ai lad shah ïa nga. Wat sngew ngan duwai na ka bynta ka dei ka jingjop. A Blei, me la leh ba bha ïa ngi kum ka party bad ïa u candidate Bah Ritweto ban ai ïa ka jingjop kaba don burom. Mem ju pynlehrain. Hynrei nga ai ka burom barabor. Me ju sngap ïa ka jingduwai jong baroh. Kynrad ba ïeit. Naduh ki hep ki barit haduh kiba san kiba la tynrai. Me ju ba ïa ka jingduwai jong ki. Duwai na ka bynta jong nga ba ngan khlaiñ, duwai na ka bynta ka party, duwai na ka bynta u candidate ba ngin ïoh ïa ka jingjop. Trai, ka burom kam dei ka jong ngi, ka dei ka jong me Kynrad. Nga long ba dei hok ban ïoh. Ngi long tang ki briew. Ai bor ïa nga ïa u Barit bad ïa ngi ki nongïalam jong ka party. Bad ba shah ba ngin ïaid bakla, ba ngin trei ïa kata ka jingshakri kaba hok bad kaba hok na ka bynta kaei kaei kaba ngi dei ban ïoh na ka bynta. Ha ka kyrteng Khrist u duwai. Amen. Khublei shibun ïa phi baroh. Balei nga ong ïa kane ka daw ka long, pdeng ba ngam shym lah leit canvass shuh ruh. Kylleng ki nongïalam baroh kim shym la ïehnoh. Phi la don ryngkat, phi la trei arshah nga tip. Ban ïa kaba phi don ryngkat bad nga, khlem ma nga phi la trei arshah. Kata ka daw ngi ïoh ïa kane ka jingïoh. Leit phai suk sha ki ïing ki sem baroh. Da ka mynsiem ka jingkmen nga phai phi nangne. Bad kumba nga ju ong barabor, ka party UDP ka dei ka party kaba don burom, kaba don akor. Leit shad kmen sngewbha tang ban ai pyndik ïa kiwei. Tang ka dei kawei. Tang ka dei kawei. Ngin burom ïa kiwei ruh ki bym shym lah ban poi sha ka jingjop. Ka pher. Ngi ïa aw bad kiwei. Ym don por. Ïaid ha la ka jong ka jingkmen jong phi. Ai khublei ïa baroh shnong thaw kiba dei ki paralok bad kiba dei paralok. Leit suk leit saiñ, U Blei un don ryngkat, un sumar, un ri, un da ïa phi haduh un poi suk sha ki ïing ki sem. Ngin sa leit kynduh, ngin sa lum da kam khlaiñ ba ngin sa lum ïa ka meeting jong ka party, ngin sa khot sngewbha ïa phi baroh ba ngin don. Dang la kham sngewbha ngin sa kynduh kren ïa ka. Na ka liang jong nga kum nga ong ïa mynta shipor ngan ym pat ïa kynduh. Sngewbha ban ïa don ryngkat ban ïarap ïa nga. Ki jingkitbok kiwei ma phi mynta shisien ruh kiwei kiwei. Te mynne ym sngewlah shuh, mynne la khublei phi, nga sngew ïoh bor, nga ïoh bor shuh shuh. Da shisha. Khublei shibun. Sha jong u. Khublei phi baroh. Ha ka bun.